Ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, ha ka Sngi Palei jong ka taïew ka la pynlong ïa ka jingïaid paidbah ha ka thaiñ IGP kum shi bynta ban dawa na ka sorkar ban pyntreikam ïa ka polisi treikam kata ban thungkam 80 na ka 100 ha ki karkhana kiba don ha ka jylla. Ïa kane ka jingïaid paidbah la ïalam da u President ka HNYM u Bah Louis Dohtdong, kaba la sdang na u Mot Kiang Nangbah bad leit ïaid sawdong jong ka Secretariat ryngkat bad ka jingpynrem jur ïa ka sorkar jylla halor ka jingbym shim khia halor ka jingbym ïoh kam ïoh jam ki samla trai ri jong ka jylla. U Bah Louis u la ong ka jingpynlong ïa kane ka jingïakhih kaba jai jai ka dei namar ka jingleh kumman jong u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma halor ka mat jingdawa jong ka seng kaba ki la dep ban aiti ïa ka dorkhas naduh u Naitung mynta ka snem, hynrei haduh mynta ruh ka sorkar kam shym la khot ïakren satia. U la ong bun ki samla kiba la pyndep ïa ki jingpule ha ki kyrdan kiba heh, hynrei kim shym la ïoh kam ïoh jam bad kane ka la buh ha ka jingeh kaba khraw ïa ki. Kumta ka seng ka la shim khia ïa kane bad ka la ai da ka dorkhas sha ka sorkar ba ka dei ban thaw ïa ka polisi treikam ba ki kompani ne ki karkhana kiba don ha kylleng jong ka jylla ki dei ban bhah kam 80 na ka 100 ïa ki trai jylla. U Bah Louis u la ong ba ka seng kan ai por 10 sngi ïa ka sorkar ba ka dei ban shim khia ïa ka mat jingdawa ka seng, bad lada kam leh ei ei, ka HNYM kan shim syndon da ki sienjam kiba tyngeh namar ka seng ka la bitar lypa ïa ka jingleh jong u Myntri Rangbah uba la ibeiñ ïa ka seng. Down, down. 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 Ngi kwah aïu? Ngi kwah kam. Ngi kwah aïu? Ngi kwah kam. Kane percent. 80 percent. Kum ka kynhun hi baroh kawei ba hadien ka jingïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, kiba bun ki samla jong ka jaitbynriew ki ïaid khlem kam khlem jam. Kane ka la pynlong ïa ngi kum ki nongïalam ban pyrkhat balei bapli kim don kam don jam. Ki driver taxi kiba la ñiah taxi bapli ki la pass graduate, master degree, kim don kam. Da kylli balei phi ñiah kali, ym ïoh kam. Phi la don katno, ngi la over age. Te ngi leh kumno, ngi la don khun don kti, ngi hap ban bsa da ine. Teng teng ka wan ka jingduk ka jingkyrduh namar ka jingbym don kam. Hadien ba ngi la ïoh ïa kine shibun kine ki views and opinion na ki paidbah, ngi sngew ba ka la donkam ïa ka sorkar Meghalaya ba ïa ka seng ka jong ngi ba kan dawa na ka sorkar Meghalaya ba kan dei ban shna noh ïa ka state employment policy. Te ïa mynta hi namar ba ngi i ba kane ka reservation policy jong ka sorkar jylla ka don hapdeng ka jingeh na ka daw ka jingwan jong ka roster system. Te ngim pat ïakren ïa kata. Ka jingthmu jong ka seng hi ka long ba ïa mynta ngi kwah ba ka sorkar ka dei ban shna noh ki aiñ ha kaba dei ban teh lakam ïa kine ki private sector, ki company shimet. Ngin ïohi company shimet kiba don shapoh Jaintia Hills, ka Star Cement, ki cement companies, nangta kata ka industrial estate ha Byrnihat, nangta ka industrial estate hapoh Umiam, ki coke factory, kiba bun ki company shimet kiba wan shane, ki khlem don kata ka jingbhah kyrpang ïa ki trai ri trai muluk. Te na kata ka daw, na ka liang jong ka seng, ngi pyrkhat ba ngi la phah ïa kata ka memorandum sha ka sorkar ha ka 1 tarik jong u bnai Naitung 2022, ha kaba ngi kyntu ïa ka sorkar ba ka dei ban shong jingïalang kyrkieh. Ngi la phah ïa kane namar ngi tip ba hadien jong kane ka jingphah ka jong ngi kan sa don ka autumn assembly session. Ngi la khmih lynti ba kane ka autumn assembly session, kane ka sorkar kan rah ïa kane ka mat hapoh ka assembly ban ïathir ban ïatai. Hynrei ngi i ba u Conrad Sangma u pynlong ïa kane ka issue, imat ïa katu ka memorandum u leit thep hapoh dustbin. Te ïa mynta ngim pat kwah ban pynpaw sha ka sorkar ba kiei kita ki jingpynkhreh. Namar shisien ba ngi la dom sha ka jingleh u Conrad Sangma. Ngi la buh appointment naduh mynshem snem ha u bnai December ban ïakynduh ïa u halor kane ka issue. U PA jong u, uba ong ba hana haduh mynta ym don. U shu ong ba ym don. Nangta lada ngi ong ba ngi kwah ban ïakynduh ïa u, um rah shuh ïa ka phone. Nga phone ïa u Conrad Sangma ruh um rah. Te kane ka pyni ba kine ki briew ki ibeiñ. Kane ka jingibeiñ ka pynsat ïa ngi. Bad hadien ba ka la pynsat ïa ngi, ngi la mutdur beit ba mynta, ym dei tang ka jingmutdur, ka dei ka rai kaba lada 10 sngi ym lah ban leh ei, phin sa ïohi. Namar ngim pat ju ïai kano kano ka issue sha kane ka sorkar kaban pynong haduh ba ngi ngin lah ban pynkulmar ïa ka sorkar. Kane ka dei ka jingkitkhlieh jong ka sorkar. Hynrei ban ong ban batai lypa ïa kata ka 10 sngi, ngin ym pat batai mynta. Namar ngin sa pyntip ïa ki press, ki media hashwa jong kata, lehse ka lah ban long ruh ngin pyntip syndet syndet. Namar ba ngim kwah ba kino kino ki issue kin shu sep eh. Te wat ïa kane ki issue ba mynta ka sngi ruh jingshisha ngi mut ban leh surprise. Hynrei namar ki jingtrack jong ki police ïa ka number phone ka jong nga, ïa ki nongïalam jong ka seng, ngam tip naei ka tip. Te jingshisha ïa kane ruh ka dei ka surprise rally kaba ngi pyrkhat. Te khatduh ïa wai hi na ka liang jong ka seng, ka maham jur ïa u Conrad Sangma ba um dei ban ibeiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei kaba ngi ïohi ïa kine ki sngi kiba mynta, u Conrad Sangma u rah sha shnong jong u ïa ki development kiba pher bapher. Katba ha ka jaitbynriew jong ngi mynta u ai, ngi dang i mynshisngi u leit sam ha sniang hapoh Nongstoiñ. Ki paidbah ka Nongstoiñ ki la kmen toh hok ba ki ïoh da u sniang. Balei ym wanrah ki development hapoh Nongstoiñ lane hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ka jong ngi? Te kane ka jingpyndom jong kine ki politician, khamtam Conrad Sangma, ba la leh ba ijot ïa ka Ri Khasi, la leh ba ijot haduh katta katta. Te kane ka dei ka jingmaham, ka warning ïa u Conrad Sangma. Just listen to us or else you will see.